Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Netflix India ka badai ka wayne ki rinsan baki briu ki lakban page ki film lania ka rinsan OTT kalapan mi ek way ka video ha Twitter jongka ka badai syapang kata ka jingle komen Diwali ha soora what happening uslap ubajur ha kani ka video ka don ka jingkren da ka ktian Hindi bat ka way ka jingruai ha ka ktian Khasi labatai ru bahasa soora ha ka por lek men Diwali ka jinghap slap ka don bed Kaba ithamula kani ka video kalong bagi nong yeshim benta kim ide satya ki nong shong shnong ka sora hendai ki de ni ki weipat ki jat ben rio hadu batho e kani ka khubor kata ka video kala yo kumba nyolak ar phusaw hajar ngot ki nong pen haba pen pawi ka jingbom sngo ya ha pahlor ka jingpen mi ya ka ba kum kate ka video na kalyang uba Alan West khar kongor uba long away ni ki rio pau kmat uba trei ban ha ki kam jngok kai per thai ha ka thain sora loong balada pet bahaya kani ka video karu kom ring dor ring dar ya ka snong sora kalong ka bayalam bakla uloong ka balingo kade baki brio ki badon ha ka tu ka video kim de ki nong sora bat namar kata kay lambakla ya ki nong pen तो हाँ कभी नहीं बनता का वीडियो का बा सबसे का पो सोशल मीडिया में तारसी वीडियो जों का नेटफ्लिक्स ते हाँ जिनसा तो नि संगु एक जिन persiang जों का नेटफ्लिक्स मो बन promote लाने बन कंटियो एक senang suara tin rei apa pipet bahaya kan video ki content laने का जिन ring dar ban pen i ek senang suara Nakray kalong ka ba lambak la ti hakatu ko video lakren pang uslap bat ka jing kan festival Diwali wa menta celebrate hakaleng kri India ani hakaleng ka pertheiru ti kabangin smoya ham ni tamanga keleng ki patba kile kren nang ta kita phone yang ngaru ba kam sim la pen i ka jing long berti kena jong sora marba manchu ongno sora kam dadi kata ba ba jong sinong sora wi celebrate ke Diwali da ka bangong gumtang ngomong ba ba nong sora kim burom ni festival jong hajat Rio Hindu tin re ba pinapit bahang to kan Netflix sa persiang ban ring dor ban ong ba ka iyum ba ka culture yang kinong sora Penpa ba kinong suara ki sebentar nak culture ki ke dewan celebrate ya kanika Diwali ti pinapit ba hang turu ba ilingo kalong ba kibre ki badon hang turu kimdi kinong suara ani ba suongno kimdi ki Khasi jongi napit im bon ki de na po Manipur napit na ki yung bagi di jat meri bana syakoi pat ka sabar jong kari Khasi ti kapan lama kelai kinong pet nani gibri ba UI ka khamtam ka Netflix ka di worldwide ni company ka ba penmi ya kini ki cinema la ni ki serial ba per ti ka songsi ka lang ba gibri kin smooth ya jing sisya bat kin sim ba kanika senong suara ka culture jong ka di kumba ka peni ka Netflix ti general report yang ka channel ban habakali ang may ka kam at kay di man le abhay ka research work di man pa ay kibri batip ha sa pang ka culture jongi sa pang ka rukom im jong kibri ha senong suara siya ban lambak la pat ay kibri dak bakali am ni